ke kubur ke ba kwa ban ke bang kwa ban samat pi kan ke por kumba pitip how to ke program kan mau ini ya crunch pangga kan mau kedai sapang how God's people can be ready for the last days. Kumno ki breu blai kin long ki balakloi ha ki sngi khado. Bat kai ka bangin ya pule ha kanika por kadai kai ka ba ni haban kamdai tang ka jing hikai ka ba ngin sheme ka tangkum ka jing tip ka bangin shu sngo thu tang hakle handrai kai ka bangin sai pule menta kadai kai ka bangi haban penya dai ha ka jing im jonga jong phi shimat Pi ngi jutep bahaya ka khubor jong ki lai angal dai nam dai ngi ka bangai ka jing no arsin jong Jesus Christ kum ki advantage ki ba apa ka jingwan arsin jong Jesus Christ ngi tep bahaya ka ni ka khubor ka bangi la ju pule na ka por sa ka por ka khubor jong ki lai angal ka bangi la ban sham na po jing pen pau kal nong ka ba khat sau ka de khat ka ba reu but pitep hi ha ka ni kal nong ka ba khat sau ha ka de khat ka ba khat sau hang tu ter ni sham ba u Jesus Christ u la wan sha ka ni ka perthai but shwa ba u Jesus Christ u wan sha ka ni ka perthai ha ki ni ki de khat ki ba but shwa ya ka to ka de khat ka ba khat sau ni sham ya ka khubor jong ki lai angal lenam dai kani ka pen i ba kini ki lai teli ki khubor kin lech ka perthai borok ka wai ban ya rapi ki breu bakin pen kre ya ka jingwan arsin jong Jesus Christ kini ki lai teli ki khubor jong ki layangan but ki khubor jong ka jing ai sim ki khubor jong ka jing pen im but kum jo ru ki khubor jong ka jing maham banginum hap hai ki jing syukor jong soitan but umdai tang ki jing syukor ki ban shu yalam baklano epi hendrai ka bakut jong kata ka jing syukor kalong ban penyaklat epi no blai but kumta ka jing yap kata dai jing thumu jong soitan but ban syashkor ban sengap bat ban kongu ya kini ki lai teliki khubor ban pediang so bhai ki kalong ban lat na ki jing jinjar ki bangin syama ki sngi ki bakhado kata dai jing shisha bat bangin long ki balakre habau Jesus Christ one but ha ka khubor jong u angalu balai ka kran sapang ka jing maham ya ki breu bakin umdai ban pediang ya ka dak jong merat klau lani ban mane dami ya ka dur jong merat klau lani merat klau bat ha ka khubor jong u angal baar kadai ka jing maham bangin mi no na ka Babylon namar ba ka Babylon kala kelan but kei ka ba ngin pule pat mentang ini pule ka khubor jong angal baningkong kalong ka badan kamba namar ladang ngim pediang ya ka khubor jong angal baningkong ngin hap haka jing penram jong angal ba ar bangi long hapo ka Babylon dai nam dai barkum tala dangi long hapo ka Babylon ngin sapoi ban pediang ya ka dak jumrat klau ban in sapoi ban mane ya ka dur jong u ba jumrat klau te bangin lat ban dan Babylon bat bangin lat ban pediang ka merat ya ka dak jumrat klau ka ban ningkong kadai ka tharai kadai bangin pediang ya ka khubor jong angaluba ningkong napi angkum nona
kata ada jing sisa ke kata ka khubor jong angal baningkong ina pet ha ka ne ka khubor jong angal baningkong ko angkum ne dekat ban rew bat ngala yo I ya uwai pat u angal uba her pedang ka benang uba don ka gospel bom jukut ban ya thu khana ha kita ki basyong halor kata ka khendau bat ha ka kenja ben rew bat ka jat bat ka thlej bat upat lang baro bat u ong da ka ktien bajam tu shepting ya ublai to ai ka buram ha u na balawan ka por ka jing bishar jong u bat tu phin yamane dam ya utau bala thau ka benang bare ka khendau bare ka duriau bare ki pukri ka khubor jong wangal baningkong kadai ka jingkhot jing isnai ka bakhadu jong ublai ya ka perthai bat kani ka khubor ka kadai ka khubor jong ka gospel banyalap ha ki preubar bat kini ki breu ki bayalap ya ka gospel ki breu ki badan ya ka gospel kin sapen bana ka sngi ka bakhadu kinong shapting ublai bat to ai ka buram ha u na balawan kapor ka jing bishar jong u bat ngide ban mani dam ya u blai bala thau ki baro te ke ka nganum batai lot mentang inum ya kran lot chapang ya iwei pa iwei ki kentien ki ba ka ba don ha kani ka dekat ka ba neu angel baningkong udon ban kran ya ka perthai hendrik ai ka bang kwa ban kadai ka tu ka ktien ka baningkong jong angel ka baong tu shapting yau belai kani kan ladang shapting yu belai kan pelat yang ai pi bangin hap apa Babylon kan pelat yang ai pi bangin lat na ka dak jong merat klau bat na ka jing manium yang merat klau kadai stang ladang pedang kani kubor bat ngi shapting yau belai tenomar kata ngasoong ba kumno ki breu jong ublai kinlong ki balap kloy ki sngi bakhadu kadai tanggani lada kin shapting yau ublai nangai tangkatahi tongnya pai ha Isaya kanong go bapra kadekat ke bakat ar pra kadekat ke bakat ar ko ongkum ne wat ong ka jingeshet shapang kata baro ka ba uniu patlang uong ka jingeshet lemne wat shapting ya ka jing shapting jongki lemne wat sngo khyo ya ka utrai ki patkan yauta phin pen kentang batu unlong uta ka jing shapting jongpi batu unlong ka jing khyu jong jing sngo khyu jongpi kane ka kenten jingeshet kawan na kata ka kenten hi conspiracy theory conspiracy haka King James ka ong kumna confederacy kadika ju hi te kong bangim dai ban shapting kita ki kumba PE bahagi ni sngi bon bahagi ki conspiracy theories bat ba pin lat na kita pinum syaban kia da kita ki theories ki ba pio snau kadai stang kane ka wai lan ne ba pinum sngo kuslai ke ba ki breu ki kran ke ba ki breu ki thmu ban le nalandat yang ai pi bangin lat na ka jing shapting bangin lat na kita ki bar kadai stang ka kadai stang ga jing shapting no ya ublai kadai stang ga jing shapting yu ublai kong wat shapting kita rayanung in shapting ya ublai ke jing shapting yu utrai inum pat pet ya ka jing mut jongka handangin shapet shwa ke kita ka jing shapting utrai kumno ka Bible ka batai ya ka jing shapting utrai hadu kat no kalong ka badon kam nikong ina pais kan de dekat ka ba ngiju ya la lendat ba apo proverb kalong ka ba ningkong ka dekat ka ba nyau kong kumne ka jing shapting yu utrai kalong ka jing sedang ka jing tep
Henry ki babi ki nyau ben ya ka jing start bat ka jing hikai. Ka jing shapting ya utrai kalong ka jing sedang jong ka jing tep. Habang ka jing shapting utrai kalong ka jing sedang ka jing tep ngangat bak chua bangin tep ya ki wei kalau day ngai pi bangin tep shwa ya gane ka jing shapting ya utrai. Shwa ba pin sngo thu ka jing shapting utrai philak pule shwa ABC philak pule shwa ki jong ka perthai dai num dai. Hage jing asham jong a jong ping la tip shwai ki wei ki henrei habong ka jing shapting utrai kalong ka jing sedang jong ka jing tep ka jing mut ka ba jiliu jong ka kalong ba nalor ki jing tep ki ba phila ju tep kanne ka dei kata ka jing tep ka balong hakli do ka dei ka jing tep ka ba don kam yo breu ba un tep haswa bun tep ki wei haswa bun pule ba sngo thu ki jing hikai jong ka tenu blai ka don kam yu breu ban sngo thu shwa ban shapting yu blai long kum ta ka jing tip jong u ya ka ba sedang na du genesis adu jing pen pau kanum don jing mot ladang im sngo thu shwa ban shapting yu blai kane ka jing sedang jong ka jing tip ban ka jing tip basisha ka kata ka jing tip basisha. Namar kata sengau bakalong ke badan kam hadu kata nang tah proverb kalong ke bakat sau ke dekat ke ba arp hunyo ke Bible ke ongkum ne ka jing shapting yu utrai kalong ke pukri ke jing im ya ka ban ken ria na ki jing riam ke jing yap na ki jing riam ke jing yap kini ki de kikten ki badon bor hadu kata ka jing shapting yu blai ka de kata ke pukri ke jing im it's the fountain of life. Ban pelat yang ai pi na ke jingriam jong usoitan hatum daimo bangi ki ba makini ki sngi bakhadu habangi pet ya ke baja jia keleng hatu pi mi i baki don tang ki jingriam sudah yang ai pi jis kres wong ba unong tu lawan tang bantu handre ban penjatru dengang lawan ban penem te nomor kata bangin lat na kita ki jingriam hakini ki sngi bakhadu ngangat kada stang lada ni shapting yau trai kada stang kata kada itang kata kaban pelat yaki bakin latnya na Babylon bat bakin lat na kaban pedang kada merat klau kalam kane te mdon jaka ngilak bandon ke jing tip syapang ki jing thu lupa jong blai ngilak ban sngo thu ya ki babon ki jing hika jong ka tenu blai henrei la da klam gane kalong le no ai ka niam kristan ka de gane ka jing kelum lang ban syukran hakikten ki balingkot syapang ta ka niam kristan ka de gane ban shapting yu blai ban sumar ki hukum jong kade gane ban shapting yu blai ban sumar ki hukum jong u hendak jing kali menta kalong ngili i kitu ki dekat meneng i ka jing don kam dai nom dai ban shapting yu blai kumnu pat ngin sngo thu ya ka jing shapting yu trai kumnu ngin la ban sngo thu ya ka jing shapting yu blai sngap kini kitien napo proverb ki ongkum ne ko khun lada men pediang ya ki kitien jonga bat kan show ya ki hukum jonga bat ne kat ban pendam yala ka skor sha ka jing start bat pendai yala ka do nut ha ka jing shampang bat lada me yam ya wak ya ka jing sngutu bat penjam yala ka kitien ban yo ka jing shampang lada me wat ya ka kum ya ka rupa bat wat benia ya ka kum ya ki spa balabure kum tate men shampang ya ka jing shapting yu trai bat men sham ya ka jing tip ya ublai kada stanggane hagne ka dekat lada pin pule benia akan ka dekat pin sham ba ban sngo thu ya ka jing shapting yu trai kada stang ladangi ni sha skor ki jing hikai
jong Jisu Christ. Ni sya skor ki jing sneng ki jing hikai jong Jisu Christ. But ladang ni wat ya kan aduk kadok nut barok. Dalam dai ban wat ya kan ban wat habong wat naduk kadok nut barok kamut pida wat sisa. Pida don sya dak ta ka jing terang ban syapting yu blai. Ladang ni wat naduk kadok nut barok. Ka Bible ko ang bangin sa syampang, ngin sa sngutu kamut ayu ban syapting yau blai. Bat ban itu yu. Pi yang ni kalong kebedan kam bah ban kan mau bah kadan ka jing adai ka bajan bah hapadeng ka jing itu yu blai bat ka jing syapting yu blai. Ngin saya kran halor kata syubet. Te belai ngong ba kadai dah ka ba sngap bat syakor ki jing hikai bat ki jing sneng jong Jesus Christ. Namar ladangi pai biang syak tu kedekat ke bangi pule mena proverb iwai nyau ru ko angkum ju hi kajing syapting utrai ka long kajing sedang kajing tep henrei ki babe ki nyau banya kajing start bat kajing hikai unong tho hang ne u penyadai ya kajing start kajing hikai bat kajing syapting ya utrai ka bamut ayu hang ni ngai iba kadai tang leng ba kajing start bat kijing hikai kijong Jesus Christ kiban yarap yang ai pi ban sngotu ban syapting yu blai hiokam kadai tang leng ba kajing pediang ya kijing hikai jong Jesus Christ ya kijing seneng kijong u bang sala ban sngutu kamut ayu ban syapting yu blai ki babet hang ni ko ang ba ki babet ki nyobanya ka jing start bar ka jing hikai pi ki breu ki babet kumbala ong ka ni ka dekat ki bakan tat ki jing hikai jong Jesus Christ ki bakan tat ya ka jing start kalong kumba ki kentat ya ka ki kentat ban syapting yu blai kim kwa ban syapting yu blai kata de jing sisa te kumnong in sngotu ya ka jing syapting yu try ka dai stang kata kumba loong ka dekat bangi dai ban sengap ya ka jing hikai jong u kidon arjat ki jing syapting ngala ban ong barladang sngotu kini ki arjat ki jing syapting sa sngotu kamut ayu ban syapting yu blai te arjat ki jing syapting ningkong ni syam po Genesis kalnong kabalai dekat ka bakhandai bat sipau Genesis kalnong kabalai dekat ka bakhandai bat sipau pikin mau hadian bau adam ula da bami uso ula lepop pikin mau am ka ega bajia ujis u blai wan hakper edan bat kani ka dei ka ega balaja dekat bakhandai ko angkumne teu trai ubau belai ula khot yu adam bat uda ong hau medan syai khot bashpau u teu la ong ngalayo ngau ya kajing sawa jong me hakakper ngate ngala syapting naba ngala lengkut bat ngala bu'ri yalade kani kajing syapting hangne kadai ke kajing syapting kaba kamlong ke kaba ngingim pat juyasyam kani ka jajing syapting hang ni kadai ka jing syapting bakumna bakhnyu basir ba sngo kata hingala ban ong kadai ka jing sngo khnu ka jing sngo sir ka jing syapting bayo ublai wan ban penyap kata kadai ka jing syapting hang ne ka bawan hau adam nomor ulamut bau blai wan ban peniap yu pitrai blai kwa ingi bangin syapting yu kumne tang bau blai uang tang bakaktin jong u kong to syapting yu trai nang ta ha Exodus kalnong ka ba arpau kedekat ke arpau kong kumne teu Moses
Ulaong hau tau pajba wat syapting namar ya kaban tenju phi ublai ulawan bat ba ka jing syapting ya u kan long khmat jong phi ba phin om la pop te ba phin sung thu ka ni ka dekat ka e ka baja ka long ba ha ka por ba ublai wan kan mau am wan hulum sainai bat wan bat uperthat wan bat ujumai bat angta kawan ka sur bat ka jing teng shan denom dai hapo sahid banan bat katu ka jing jia kala penlong kumnu ki babun ki Israel kala pen syapting bat ki syapting kumnu tharai ka jing syapting ka bakum katu ka jongu Adam denom dai ki syapting knyu ki seir mensim bat ki ting bayo ublai uwan ban peniap ya ki tambah sengap hang ni ka ke ba nilak ban yo i badan artli ki jingmut artli ki jat jong ka jing syapting utrai ka dai hang ni ningkong Moses ublai ukuran lang bau Moses wong ki breu wat syapting denom dai namar ublai ulawan akan kerkom ban tenju ki denom dai ningkong ong wat syapting hadin pat wong ba ka jing syapting utrai kan long phi ba phi phin syapting ublai ningkong ong wat syapting hadin pat wong ba phin syapting ya u blai kamut ayu kawai ka ba ngim dai ban syapting kawai ka jajing syapting ka ba ngim dai ban syapting ya u blai kawai pat ka dai ka ba ngi dai ban syapting ya u blai tenamar kata kamut ayu ban syapting yu blai kumba ublai kwa ngai phi ban syapting yu nganget phi munjur ba kam dai kum katu ka jing syapting kumba syapting u Adam denom dai kam dai kum katu ka jing syapting ka ba ki syapting ki Israel habawan ublai hulum senai kum ka jing syapting bas ir ba knyu ba ting ba ublai yu wan ban peniap kam dai kum katu ka jing syapting henry kamut ayu habong syapting yu ublai kadon kawai ka dekat ka ba ketakjur yang ka bang sedang ban pai phang kamut ayu ban syapting ublai kampat slam hi tungin pai Genesis kalnong ba ar pu ar Genesis kalnong ba ar pu ar ka dekat ka bakat ar ha ka bor ba u Abraham la dap te la dap kum ya u Ishak sa ba undung no ya ka wat denom dai la ra ya ka kti ba pikin mau jia ayu wan u angel denom dai how wan mi akmar jong Abraham ba dekat bakat ar ko angkum ne bat ulaong to wat bu yala ka kti how tau samla lemne wat le ai ru em ya u na ba menta ngatipkan ba meting burom ya blai haba mem sim labat no wat yalau kun yau kun marwe jong menanga tapi menangi ong ba kadai nomor ba u Abraham u ik ni kong yau blai na kan ni ka dekat ka ong ngas ngau thu shai ba ka jing syapting yu blai kadai ka tu ka jing ting buram ka ba mi na ka jing ik yau blai hiyo kamanta ka jing syapting yu blai kadai ka tu ka jing ting buram kumbangi dai ban syapting ya ki kme ki pa kumta kadai ka jing syapting yu blai ru bat hakan ni ka dekat ka pen i ba u syapting buram ya u blai ta ka dau sa IT ya u yau Ishak te hapo malakhiru kalnong ka ba ningkong ka dekat ka ba hnreu ka kran ya kata kong kumne kong ukun uburam yalau kupa baru syakri yalau kenrat telada ngalong ukpa hangnu ka buram jonga barlada ngalong ukenrat hangnu ka jing syapting ya ong utrai kipat hapi ko kilengdo kiba iben ya ka kerteng jonga pite piong ha ka ba kumno nila iben ya ka kerteng jong me kini ki dekat sha ne thu ipi ha tu ki por gi baning kong gi ba ublai sedang ban
ring ngakam sajan shalade kini gidei ki bakta shisha ka jingim ka jonga ublai uang ukon uburom melau kupa baru syakri lau kenrat tiladanga ngalong kupa hangnu ka burom jonga berladang ngalong kenrat hangnu ka jing syapting ya bapin syapting ya kumbau adamu syapting ya kumbaki Israel ki syapting ya handre pin syapting na kumbau Abrahamu syapting ya kata gidei ki bau blai ukwa ban syapting burom daga jing ya ublai dak ba je una dok kadok nut barok kata dai ka jingmut ka basisha hakani ka dekat kadai ka tu ka benta ka bau Jesus Christ ong WhatsApp ting ka ba kibreu kin la epi namar ba kibreu ki ban penjot tangya ka mat dak ki ban penjot ka mensim repin kam syap ting yu blai bala ban penjot ka mat ber ka mensim haka dujok ban syapting yu blai kamut ban ting buram yau blai da ka jing ban syapting yu blai kamut ban ai tilut la ka jing tang ban ko ngu yu blai ban syapting yu blai kamut ban ban pinsngubhan ningkong yau blai kani gede ka jingmut haba ong syapting yu blai namar kini kisngi bakado hak tu kisngi ban sapen terekam ya kadak murat klau kibreu kibadang pen sungu bahaya kibreu kinumnot ban yang hak jing sisa dalalai ru kinumnot hendra kibreu kiba ban pen sungu bahatang yu blai kata kamut kiba syapting yu blai tang kita hikin lat bat kin kloy ban kentat ban kentat ya kedak jumrat klau kibreu ki bomdan ya kan ka jing ting burom ya ublai kabawan ka dot nu jong ka jing ha to sngi lara ki don ki jing te bar ki bakila ban lum na ka bible kam compare hendre lada kim don ya kan ne ban syapting ublai kata kamut ban yu ublai kinomla ban yang but namar kata kadai kum ka jing kani ka jing pule kalong kum ka jing iron yang IP kalong kum ka challenge yang IP hatung idon ame ka jing syapting yu try ngam ong ba phim don ngam ong ba phim judan ka bang akwa ban ong galong ba ngin yet ilade hadu kat nungi syapting yu blai hadu kat nungi burom yu blai hadu kat nungi yu blai namar ke bangi kat bangi dang jam syakini kisngi ban apa kai kalong ka sisa manu ban nut hak tu kisngi ban im da ka jing im ka beduk ban im ka jing im bai ban syuk ba malu mala ban im ka jing im ka ban syak keren ban ka jing syak isi ka jing syak syok ka jing syak dat manu lam dadai tang kita ki bakwa ban pensungu bahayu blai manu ban nut ban banum yok bam syu ke kumbangi bam menta bangnum yok phong syu la se ki jan kumbangi phong menta singum yok sa syu kini ki yeng ki ba ai jakari tengan yang ai piadu kata-kata ndre bangin syu malumala kum ki breu ki baduk kum ki breu ki belasak kentat namar ke bible ka ang upol uang bangi ngilong kum ka pre jongani ka perthai ngilong kum kita ki ba isat met haduk kata-kata namar ba ka perthai kam itu yang IP berkedau kadai namar ba kim itu yau blai kum ha kata kajing long jongi ka bangin sai kenduk kata ka por kum no tengin la baniang lada kam dai namar bang yau blai kadai stang kata kajing syapting yau blai kalam kaya lam syai kajing syapting yu blai kaya lam syai pai bat nga hapok proverb kalnong ka bapra dekat ka bakat lai kong kum ne kajing syapting yu trai long ban syun ya ka basneu ya kajing sarong bat kajing ngomeng bat ka lenti ka basneu bat ya ka syentur ka bamutlop nga isi nda habangila syapting buram yu blai nda bahangila ayu blai duk ka dok nut barok kan lam yang IP ban kiar na kaba
nak basniu baro nak no judge sniu ko pila banjer menta kita baro pin sa ina lada ni syapting yu blai nyangam jeliu khendiat hatu breu syapting yu blai ladang ya keren kat kum ka ketuka wei ka judging syapting ka bangile pulin ingkong kum ketuka jing syapting jong Adam kum ketuka jing syapting jong ki Israel haulum Sinai kum ketu te barok ngidan danom dai in syapting atrau breu syapting u blai da ladangi keren ya ketuka judging syapting henry mentang ni kwa bane keren spang ketuka jing syapting banting burom yu blai ban e yu blai hatu breu syapting yu blai pai ban ngapok room kalnong ka balai mentang ni lecha ka tenrai hadu khat ka bashpau ter hadu ka dekat ka bakat phra ka angum ne kumbalatha amdan ubahok amdan uweiru amdan ubasyampang amdan kan ubawat yu blai barok kilai sakmano kilai kala bomentoy lang no amdan ubalek babaha amdan wat uweiru karendang jongki kalong kajing tap baang renghang da ki thele jongki ki ju syukur ka bi senyong kalong hapo kirmyang sentur jongki ki ba ka sentur jongki ka dap da ka jingtem bat da ka jingthang ki kijat jongki kilong ki bastat ya ka ban penmi no ya ka snam ka jing penjat bat ka jing lanat kilong ha ki lenti jongki bat ya ka lenti ka jing pensuk kim shim la ithu dan ka jing syap ting yu blai ha persya ki khmat jong ki kane ka kran syapang ka jinglong jong ubreu ba kanjado syapang ka jinglong jong ubreu baro ha perthai ubalawan syakane ka perthai baro ubreu ba wan syakane ka perthai lengba ka jingkha ka ban ningkong usyap ting yu blai uklam syap ting yu blai ka jing syap ting yu blai kam dan ki khmat jong u bat balai kam dan ki khmat jong u nomor bakam dan hiru wat ka dot nu jong u kata ga de ga daw amdan ka jing syap ting ngani thu epi nga khat nyau snam nga im khlam syap ting yu blai kadai nomor kan ka jing shisha ba u blai le thu kan ka dekhan nomor ngi wan no Adam phi ka ki breu hi kin syapting u blai tang la da u blai upen pau ya ka bor bat ya ka jing khlan jong u ya ka buram jong u te ki breu kin syapting tang waktu ka jing syapting ka jing syapting ka bau blai semua bah de nam dai henry ka ne ka jing syapting ban ting buram ban e ki u blai ka ne hi kamdan ha ki breu jong ka perthai kamdan ha ki breu ki bawan ha ka ne ka perthai lang bau Adam kinum dan kum ka ne ka jing syapting kanum mi hiru ka dot no jong ki bat kamdan hiru ka khmat ka jong ki ru banamar kata ki em ki yat kat baki mon bat ngang la julong wei ni kita bat phi la julong wei ni kita danam dai rai ngu ublai balang bau Jesus Christ la say ngai phi na ka ai ka daw bangim syapting ublai ka dai ka tai ka dai nomor bangi ngilong ki blai khlat nu ublai ngiyo pateng ka men sim jong Adam ka bom ithu ya ublai phiu Adam hadin bau laptop shim la ithu shu yo blai kum bau la ithu yo blai ha ka ba maning kong ho ju ithu yo blai kat bakum kat kum ka jing tip ka ba khle hande ka jing ya dai jong u baru blai kam dan shu te kum ta namar ba ithu yo blai ka jing syapting yo blai ro kam dan shu bat namar bangi mi no Adam ngiru ngidon ya kata ka ju ka jinglong kumu Adam ngim don ya ka jing tip yu blai ka mensim ngim ithu yu blai ka mensim ne piwan sang ne ka perthai rengkat bat ka jing tip na yu blai nadu dang kena ret pitip na yu blai ladam hika yang nginum dan ka jing tip spang blai tagdau blai soong ya ki kmek pa ba ki dei ban hikai ya ki khon ba ki niat ka kata kalenti ka ba ki dei ban niat nomor ba ki hi kim dan ya kata ka jing tip syapang ublai bat ya ka jing syapting yu trai
ngimdan ha kamen sem kum gane ke jing syapting yo blai badja ayu gitu ki bom syapting yo blai jia ayu gitu ki bom syapting yo blai pai bat nga po proverb kal nong ke baningkong ke dekat ke ba ar pusau hadu lai pau proverb nong ba ningkong dekat ke ba ar pusau hadu lai pau kini kide ki kitien jong Jesus Christ pikan mau ke dekat ke bah nyau ngidang pule mana ke keran sepang kajing syapting try dan umdai kong kajing syapting try kalau kajing sedang jong kajing tip ndai ki babe ki nyau banyak kajing start bat ya ka kajing senang hadekat ba ar pusau pat ujisu ongomne namar ngalakat bat pimtre ngalak kener ya la kakti bat amdan basutnya Henry pila ibanya kajing perkat jonga bar bat pimmon satya ya kajing senang jonga ngaru ngan reke ha kajing jenjar jong pi ngan reke ben habawan lap kajing syapting jong pi habawan lap kajing syapting jong pi kum ka eryong bat habanang wan kajing jenjar jong pi kum ka leer lang thari haba kajing sipa bat kajing sngau pisa ki ngat halor jong pi hang ta kin khot kerpat hanga Henry nganum pai ktien kin wat biang yanga Henry kinom syam yanga namar bakila isi ya kajing tip bat kim shim la jet ya kajing syapting yau try bat khot balai pau ba kimon satya kajing perkat jonga bat kila nyau ben ya kajing senang jonga baro namar kata kin yok bam yu so laga jong kalenti bat pen kedang yaki dan lagi jong kibut Prabangat kane kadai ke ban saja hakini gisngi ke bakado ladang im snap ki jing senang gi jong Jesus Christ ki jing senang gi jing khot ka jong ublai ka ba ublai la khot ngai pi da ka jing ha ka khubor jong angal baning kong ban syapting yu ublai ladang im snap ladang im patiau ngi shim sting ya ka jing mut jong tu ka khubor jong angal baning kong ban ya be shwa ki jing te phan reklam da ya be shwa ban sngo thu ning kong kamut ayu ban syapting yu blai kanum don jing mut para bangat namar bah kitu ki sngi ki jing jenjar kin wan ki jing kin wan ladang ngingim jet ban syapting yu blai hengin yang nginom la ban yang namar baladang ngingim yu blai kalong kumba ngim ailat yu blai bon kerun da yang ayapi namar kata ha tu ka klam ka ban sawan ka ban sangat ha kitu ki breu ki ba pedang gadak merat klau kata kamut ki bom syapting yu blai kalong kumne kinwan ki jing jinjar hang ta kin leniar kin khot kin wat biang yu blai tangba kalong kumta kin wat yu blai henre kinum syam shu namar kalat jong ke jing isnai kala kut lakang kamdai nomor bau blai caki kadai nomor bau blai ja ulah dap ai ki kalat tambah kata kalat ka jong blai kambiang ki nomor ba ki jet ban ya hala ka jong kalenti ki pen bat kumta karba ki nang pen ka donut jong ki ka kelalong kumumau bat kumta ki yok pedang yu so jong kata ka jing jet jong ki bat loong ba ke ba smusi thang hang ni galong ba ladang im syapting yu blai pi ke lam sha ai denam dai sha ka jing yap ni yok khachi yu so jong ka jing jet jong ni handai ladang i jet ban syapting yu blai kumbang nilai pule mana kadai ka pukri jong ka jing em it is the fountain of life kajing kli ka ba don kam yang ai pi menta bangin sngutu kalong kumno ngin la ban syapting yu blai kumno pin la ban syapting yu blai ban kumno ngin la ban syapting yu blai ngane thu pi don ke iru ka bang ngila ban la Pinumla ban le
Bapin penlong ni ledi ban syapting ublai pinumla. Nomor ubreu hi halaka jinglong tenrai umla ban syapting ya ublai. Nomor ban syapting ublai ka kentup ban ej ublai ban don ban ej ban pensengub haning kong ai ublai. Hendai ka Bible ko ang ba ubreu ba wano Adam ubreu ba kenjada umla ban pensengub ha ya ublai ka Bible ko ang. Kay gaban penlong yang iban syapting ublai hatu don am kalat. Ngidon. Tang kanihi gaban pelat yang ai pi sngi bakadu. Tang kajing e ublai ka bawan. Tang kajing syapting ublai ka bawan na kajing e. Ha proverb kalnong ka bakhandai dekat ka basipau. Proverb khandai ka dekat ka basipau ka anggumne. Kajing syapting ya utrai. Kalong kajing sedang kajing start. Bat kajing tip yau tau bakut. Long kajing syampang. Kani ka dekat la tho ha kata ka style ka baki khot ka parallel lazim. Kajing mut kalong ba kinong tho ki tho ya ka wei ka senten hakmat bat nang ta ya ka tu ka ju kajing mut kin tho biang hapo daki wei pat ki kentien. Ya kani kajing syapting ya utrai la penya serem bat kajing tip ya utau ba khut. Bat kajing start la penya serem bat kajing syam pang. Syai dengan nganumban halo kata la dapi kwa ban sungutu la singin saya syong shibet syong kai shibet. Hendrai kay bang aku ban hang ni kalong ba kajing syapting yau try kadai kajing tip yau tau bakut kemut kajing itu yau belai bangin syapting yau belai kadai stang kanihi ladangi itu yau belai ladang itu yau belai ngin syapting yau ladangim itu yau belai nginum syapting yau kalau kebasuk bah nang tahapo Exodus arpau Moses uang ki Israel uang bawat syapting ublay ulau wan kenang kani kurkom ya kaban tunjuk ya pi kenang baka jing syapting ya ublay kan long hapi kenang ba pinum lapop kajing pen pau jong ublay ka burom jong u kajing pen itu jong u da ka ba pen pau ka burom jong u kaya rap yang IP bangin syapting yau belai. Nomor hangtul Moses uang ba lawa ublai uwan kenang hakatu karukam kenang bakin syapting yau belai. Syai hendrai ka pau nak pat ba kajing syapting jong kipat kadai nak tu kajing syapting seir ublai klam semlawan kenang ban wan bad ujumai ban pen syapting seir ki ban penlong ki bakin ting yu ba bandan nak tak kajing ting bau kin seir ba ya ublai pun yap ki hendrai wan kenang tu kedur bakin ting burom ya ublai hendrai ki kim sungu thu ya kata nomor ki deki breu ki bakan jadok kim sungu thu te nomor kata ladang ipet ya ke burom jong ublai kumbaki Israel ki pet ya ke burom jong ublai haulum senai nga bar phi ha ka testament ka batmai ngilak ban pet ya ka buram jong ublai klem dakak no hanu pin pet ya ka buram jong ublai how Jesus Christ ka buram jong ublai ka jinglong jong ublai ngiyo i how Jesus Christ ladang i pet ya ka jinglong jong ublai how Jesus Christ hang tangin sanang kumnu ban syapting ublai pet ya ka jinglong jong Jesus Christ kami i ublai how Jesus Christ ka Bible ko ang baka jingtang shan jong ka buram ublay kaladan haka khamat jong Jesus Christ nang ta hasam kalnong ka basis pa life how the khot ka basaw David uang kumne Henry hame don ka jingmap khnang banyo syapting ya me Henry hame don ka jingmap khnang banyo syapting ya me ka jingmap kadai ka nilai pulih borok kata pang ka hok da ka jingat
ka jing map ai jong ublai kadai ka hok da ka jingat habang yo pediang ka hok jong Jesus Christ ka bada ka jingat kamdai da ka jingla jong ka hukum henry da ka jingat ka Bible ko ong ba yang ngi lapen kesan ngilalong ki ba hok hakmat ublai upat yang ai pila kumbang 4 Julai pop menuru ke history jong pi but kum tahu blai umap yang ai pi da ka ba upen kesan yang ai pi da ka ba ngingat how Jesus Christ but ladang ngi sngo thu ya kan ka jing map ai jong blai ladang ngi sngo thu ka gospel kan penlong yang ai pi ban lai ban syap ting yu blai nganum la ban hikaya pi hadu kata ban syap ting yu blai kadai stang lada pi khmi hi ka buro mu blai kadai stang lada pi wat hi na ka donut baro yu blai kadai stang lada pi pedang ya ka gospel jong blai kadai stang kata hi ka ban pelong ya pi ba pin syap ting yu blai ba dia ngaru nomor kata mene ke bang ya pulih haka kubor jong angal baningkong ke Bible ko ang bautu angal baningkong udan ya ke udan ya ka gospel bom jukut bani thu khana ki bru baro bat hadin kata usong shapting yu blai pi ka gospel bom jukut kade ka kubor babha ka bom jukala na du mendai na du ka por bom jukut kadai ka kubor babha ba ublai map yang ai pi baru khot yang ai pi baru pedang yang ai pi how Jesus Christ kadai ka jing map jong u baladang pedang ya kata ngin syapting yu blai bar kadai ka ni ka ju hi ka kubor bangin ya lapski breu pik ngabat pi ngidone kata ka jing terang bangin lap haki we ka kubor kilai angal dainam dai kumno pin ya lap ya ki breu kumno pin ong ki breu syapting yu blai da ka ba pialap ya ka gospel nomor lada pialap ya ka gospel pidelap ya ka hok da ka jingat ya ka righteousness by faith katuhi ladakin pedang kata kin sa syapting yau blai kata ka de ka jing shisha kane ka de ka bor ka gospel ta ka daw ka Bible ko ong Jesus Christ ong ba andalah andai ka gospel ya lap haki benriu baro anda kumtakan jia ka bakut kumtangi habane lap ya ka gospel bom jukut bane lap haki ka jing jong blai ka jing long jong blai bu long babaha hadu kata bom map yang ai pi ki bom bedor kani kan sapen long ki breu ban syapting amdai da ka ba ngisu hukum ki syapting yu blai kinumla ubro bukan jado unumla ban syapting yu blai kada stang la da ki itu yu blai naduk ka dot stang katai kada stang ladangi itu kumno pat ngin itu bat syapting yu blai kumno ngin itu bat syapting yu blai hapo iskial kalnong ka ba lai phun reu de khot ka ba ar phun reu kong kumne ublai ukular wongan airu ka dot no thmai hapi bat ka mensim thmai dengan bu hapo jong pi bat ngan klau ya ka do nut mau na ka do jong pi bat ngan ai ka do nut do hapi bat ngan bu yu men sim jong a po jong pi bat ngan penya cha pi ki an jong a ti phin rakhe gi jing bisar jong a bat phin le ru ya ki kane ka kran saphang ka jing khapat ya ubreu bau blai un ai ngai pi ka do nut ka ba thmai bat ka men sim ka ba thmai da ka ba kumnu da ka bau bu yu men sim jong khon jong u ki do nut jong a jong pi ban thau thmai yang ai pi ban long no ki jing thau ki ba thmai but nang ta ni da phai hapo Jeremiah kal nong ka ba lai phuai ka de khot ka ba lai phulai ka ong kum ne henrei ka ni kalong ka jutang bangan thau bat ka ying Israel hadin kita kisngi ong utrai ngan bu ya ka hukum jonga ha ki benta ki ba syapo jong ki bat ngan tho ya ka ha ka do nut jong ki bat ngan long blai jong ki bat kin long ki breu jonga bat kinum hikai shu uwei ya lau para marjan
but way lau para da ka baong tu tip yu try namar ki baro kin sa itu yang nadu ubapok tam hadu ubakraw tam naki ong utray namar ngan map ya ka jingbom hok jongki bat nganum kan maushu ya ka pop jongki kene ka dekat kalong sya ka ba ai man sim yang ai pi kong kumno kong ba lengbau adam ha ka jing khaban kong im itu shu yau blai de num dai henrai da ka jing kha arsen pat da ka bangi pediang yu man sim jong Jesus Christ da ka ba sya yau Christ un im na hanga pi bad kata ka mut bangin long na hau Christ um dai shu hu adam ndau Christ usyong ka do nu jong a jong pi ke ga bajia long ba ngi itu yau blai pim don kam shu ban hikaya nga tu itu yu blai nga hi ndau Christ la im hanga ngan sa itu yau blai ngan sa itu yau blai baru blai kong ba un ma pe ke jing bom hok baro bat unum kan mau shu ya ki pop jong a jong pi ki breu ki dang kan mau ki pop ki bang le e ki dang ngilap pan map ya ki dang kan mau sa teng dai kan do e ki la slam ru ki dang ka tu ka ba phile anga teng am la klet shu reu blai umlong kum ta ka bible ko ang ublai haba map yang ai pi un pet yang ai pi la kum ba phim pat ju le pop menu ru ka jing em ta de ke bang tanat pang ka jing long ublai ta ka daw so kuman undang lai iu blai habenang namor ndang lai iu kupa jong a habenang nganum seer nganum ting nganum sngol ran ban yang kamat jong o yang da ka jing slur namar balai ngan ngat bat ngan yai bat skam bau blai laklat ya ki pop jong a laklat tambah kadan sekawai ka dekat ka basngut tanat pai halanong balai puar dekat ka basau pau ngine pech phang ka ne ka ju hi shphang ka jing khapat shphang ka ne ka jutang ka bathmai ha dekat ka basau pau ka ongkum ne bat ngan thau ka jutang bom jukut bat ki bangan phail dat naki ya ka ban le baha ya ki bat ngan bu ya ka jing shep ting jonga ha ka do nut jong ki bakinum ken riak no langa phi kani ka jing shep ting ka dai tang la do blai upen long ha ka do nut jonga jong phi kam dai ke ka banga ngala ban pen long de la de ban shep ting yu blai kam dai ke ka banga hi ngala ban pen mi de la de ka dai stang la do Chris wan em ka do nut jonga ban thau thuma yang un hikaya nga blai dai we un pen itu nga we dai blai bat dai tang katahi ladau Chris udan ka do no jonga ngan sa shapting yau blai kane ka jutang ka bathmai hangnip ka dekat pat la ong ha ka wai pat ka kentien ka jutang bomju kot nomor ka de ka jutang ka bomju kala ka de ka ju hi ka de ka jing tre jong mun simu blai ha ka do not bat habau blai tre ka do not unwan ra ru ya kane ka jing i ban shapting yau blai yau breu bakan jado ubum dan ya ka jing shapting blai haki khma jong u bat umdan hiru ha ka do not ublai lengba ka jing khar sen hau Chris u ai hanga phi ka jing shapting yau blai kan salong hi ladang pediang yu Jesus Christ ladang idan ya ka do not ka bathmai dan ka mensim ka bathmai kata kamut ni pediang yu mensim jong blai po jong a jong phi sa poi ban itu yu blai ban mar bang itu yu blai in sa shipting yu blai shipting blai bang ong phi kamut ban e yu blai ndai ban pen ya phere kita shipting blai kamut ban e yu blai harum san kal nong ka basan ka bible ko angkum ne bat kata ka jing kermen kamju penran bu kho kan nabaya ka jing e ublai lathe yar no buk ha ki do no jongi daw men sim ba khoj yaw bala ai no hangi the love of God is shared abroad in our heart
by the Holy Spirit. Te kajing pedang jong yu mensim bakut kadai hagapor bang ngi syak thau thumai no ek mensim jong a jong pi ngi ok pedang e kajing kapat ngi la yo no ka dot not ka bathumai bat ha ka to ka por bo blai uthap yu mensim jong po jong a jong pi uwan ra ru ya ka ai un ra ru ya kajing e ka jong blai dai nom dai ya ka jing e jong blai la the no yar buk ha ka dot no jong a jong pi bat kum tangin sa itu yau blai nomor hapo ningkong Yohanes kal nong ka basau dekat ka bapra ka ongkum ne uta ubom e itu yau blai na bau blai ulong ka jing e uta ubom e itu blai na bau blai ulong ka jing e kata kamut uba itu yau blai uba e itu yau blai uba don ya ka jing e kapan i ba itu yau blai nomor ba blai ulong ka jing e but ni e mangi ya na ba ula e chwaya ni e mangi ya na ba ula e chwaya nomor bangi pedang ka jing e jong blai ni itu ru ya ba blai ulong ka jing e but ladang itu yu blai bau long ka jing e bau e yang ai pi hadu kata kat hadu ba simla benot yu khun bala khamarwai jong ban ai ti nam ta jong a jong pi khnang bangin laj na ka ni ka jing long kordet na ka ni ka jing long bom kerman jong a jong pi na ka ni ka ahor jong ka pop na ka ni ka jing jenjar ka bangi kit ka bangi ba nomor bu blai ui jangan ip ban pelat jangan ip na kita ke baro bar udah mon bar udah le ru ya kata ladang ip diang kan ka jing e jong blai hak dot no jongi ngin salah ban e la ya blai da ka ju ka jing e ka bau blai ui jangan ip ngin sa e ya blai ngin sa ai sha blai bat ka de ka jing tre jong blai insa ai shu blai ni e yu blai na maula e chwa ya tikane ka de ka kubor para bangat ka bau blai bu ka dot no jonga ban sambat pi bat ban penwan biang katkum ka subject ka ba ni kwa ban hak bai dai bat ka jing pen kra ha kini ki sngi ka ba khadu kumno bangin long ki balak loy ban ya kenduk iki jing shua bon wan jisu ngi haban ya kenduk haban ya langba kita ki jing jenjar ba ki bompat juja ha pertai menur ki bangin ya kenduk bar ngaj bakal jan ba kumba pi ki ni ki sngi ba roben pen i pi ki jing ja keleng ba ki dak kishen dai nom dai kai thu bangi la jan bat ngin lat na kita na kini ki jing jenjar ki ban sawan banginum syapting banyalek persya ya ki hukum jong merat klau banginum syapting banyalek persya ya ki hukum jong yak cakor kadai stang ladangin kham syapting ningkong ya no ya ublai kadai stang kata tito ublain kurkhui film bagane kubor nganget pinai kan mau ke ba nilai keren menne barakane kupor bat ke bang keren menen ru bat nganget ba la shairu kaya ke bangin sayo sngau kaya ke bapin sa yo sngau kinong gi jengker khu pi to blen kur khu pi baro akan kapor hak teng jong Jesus Christ amen.